Ka subdivisional officer ka penusah civil subdivision ka penbenayar sebarok ginang lait nang berkipat ba baya ka silenta jong ka srok hapdeng ka lait angkot langkedem ka bodon hapdeng ka afsau hadu orai penyo kilometer on kang bat pelai yat kali kat kum kapor. Hakajing penbenam da ka sengi ka sautari unaitung aja absan ka SDU pusla ka penbet por ba ka jing kang yat kali kan long nadu khatway baje men step hadu sau baje janmet bat kan sedang biang nadu kendai baje men met hadu sau baje men step bat kani kan sedang nadu ka nyau tari unaitung hadu ban penbena da kumbuai pan. Haka kerwo ka SDU ka ong ba ka jing kang kan long ban pentikana ban yat bet yat enti ka jing sinai srok na ka daw ka jing don ki benta bas hasil ter ka srok ki badon kam ban penkhoi bat penbha. Kala kentui ki pej ba kin ker ban lait ban wan haka por bam kang kum ke ada na ka daw jong jinglong ka srok bat ka soin breng ka SDU ka kepat ro ginoi nang wan bakin ai ka jing telang bat pen kre biang pol lupa ban ya pol ka bai ba pelaj hagi tegis ngi bat ban but enti ya ka jing putha na ka jing mentoy lang wa bor balang kani ka jing khang ya kali bon kenta kala ban wan ra pat ka jing thut hakalai ka wan jong ki pai ba hakate ka tan kham tam hakapor bagi ya be ban lait siya shahan.